Kah Nyotrap Youth Council HYC Lai Lingdo Circle kabala lam khmat dau ba wandap pen kemen marwan u president ba Pleslan Roy Thongni Assistant General Secretary haringkat ka jing senran lang uba lum lang khars imli u president jong HYC West Khas Hills District lambar ki dukhot ka HYC Marsha Namlang Unit kilalet jingo yakawai ka long yeng khun swet ha Marsha Namlang haka khat santri ulber arja arpusan ban ai jing rap sha ka long yeng umali chedral lingkhoi Umali Cedral Lingkoi ubadan palat Sanpos Nam Karta ula syemti ban ri ban sumar yaki laingot ki persakor jong u ki bala sakon swet hadien baka para jong u ka kong tian si Lingkoi kala klatno Haus Nam Arja Arpo ukun senrang ubakam he udan haga jingpang kabalan ne Islam kat baki arngot ki khun kentai ki badon ru ka jing e ka kot ka khia ki dang don ha ki yeng ri khun swet ha shlong bat hanong pendeng na ka benta ka jing sumar bat jing puli Wat lau ya kendu jing e ha ka yok ka kot u cedral ula syem ya ka jingkit kli ban ri ya kini ki persakur hadu ba u hab ban de ya laki jing ri jing dob bat ka khendau ka syap ban siu ya ka bai jing sumar ula ong ru bo syem la don lat su da kumoi pat laj ban pha ya u shashlong na ka benta ka jing sumar ka ba khamba namar baki lat jing sumar ha ka snong kim long ki babyang Hagani ka jingwan jingo ka HYC kala ai jingerap daki mar jingdon kam kum ukhaw ki jingbam ki jan pens aj maka jingdwai na ka benta ka bha kamyat jong kani ka long ying Habakran na kabenta ka seng usamla lumlang khars imli ulapan pau baka HYC ka don ya ka jingket khle ban ai jingerap ya kitugi badon kam kat bala la ijong ibor ibaret ngala perchang alut ngala perchang lana tu sor na tu ano stoin ka sor stoin sor long ga sor war la changa matadawai an la ini kan sweat kut dilat pat keme sor penodir ba hatar kom tak kono tak kan mani ni men tangan tewa kalong kaju tar kom temut ngasil lakut lat no larat son kupai ni kon medan tewa ke jumlah lat dekat no selang kapate ki anen ore mesim gi anta ba habu ichu de marcia cam la no bisa le no ichu ap snap pe yo ki ga yo patai ma ap snap pe ga yo le wala Ina no en toy dat narat dia punan ngalor wang en larat dong sila tuan deh dong cap setik ni kat puji kat dong cikal bajil long kat balong lap narat na lid la na tu snem asara la tu snem asara arjar we arjar sau jasan la lid la na tu mosoi da plang tu kendus dia pok sistem lid la en ya ta salah pedir Selang juru yang selang nomor nadu kasau snem hadu sa kata kapi minta antrat wa kata wa kaju terus ini nan buah wa kaju terus ini min argut min anal nang bandang wa wei na ha soro wei wa kaju terus ira jong wa channel wa kaju tuan sana kupa yang kon wa wen rat main ta tu yang selang de lar penong yang lain nang wa ta ka pe snem wa ta ka pe ta chiu re ngala ongi la jong ngala ka tai ngala ba jan tap san phun do phun dei ka stang sinan kadang tat lai pu so pu ne kadang selang a pate ni wan hang ni ka ying jong i ba ka bang i kendu i hadin bre thu ki noi lam jong i ba nak liang jong ka ying ke jong i mat bun ke jing e kham tam i ba nak liang jong i kum ki ni shem ya ka jing ba khri mar sumar su khar ya ki ni ki Laingut ki konsuat ki ba la ka kemi jong ni sem ka de ka para jong i bai lain no sadin ila le no aswa khmat ka jong blai te nak le jong i wan jong adin bangila yo jing tep ni wan jong a ni ka yeng ka bangila pro nak le jong u kunyi usumar khare ki ni konsuat ban we udon hok dang ji sitom udon hang ni ka we pat ka yeng te re na le jong u ap ki ni yeng ba ki don ban Iwei konsuat la sim no naka jakari konsuat ko don ha nong pendeng nata kabaka hajing peniat jang ka sinot nata we pat udon ha shlong iwei kan thei don ha shlong te kata ka deka jing sam jing kan e jing ka sam bar ngi la yo hi ya ka jing pensai na i mali jong ni ka sam yang ba nagliang jong I lamat sibun ki jing e nuru badang sumar ki dang don lang hayeng sam baro ni konsuat ki jing don jing em baro na ki masih plang ki wat ki jakaru ni haban di lilam no tang nam taban ban sumar ban wat ki lat lenti nam ta kan ki jing ki khun suat jang ni kasam
te nakalian jungi ngo senai ho nakalian jungi kum paseng iwan banok senyang te ni barit mali akhmat ka jong phi ding dak barit ndai lengba kanika keruak ngi kerpat ru sik parodok prasnam ka jungi kadong ka thain ka jungi po jong ka district jungi po west council district ban phailam yalagi khmat ban phai ban yarap lam margi sothu ba barok langut kini khun swet gidan padang jeng smart di dawai te khamtam ni we ri bathia ni ha haying te kanno galong jeng so komen lada nakliang jong phi kum para do prosnam phi ban phai khmat lam nakliang jungi ka seng kamde amali bang iswan dom ban no ni sniang barit khmat jong phi rai ni dawan makit bok yang ni da ngech kham lambaga jeng duai ke jungi ni por ban jeng kersian lam ke jungi ke jeng duai ba play unda yo sngo ye ta ke jeng kerpat ke jungi lada bling mon te ka seng kalong kumba nakliang jungi ka seng ka thong ke jungi kalong hoi balai bor barit rai bangin yat lem ye ki umat jeng kunspet bangin ya don bentar lem ha kita ki bamat ke jeng jeng jenjar kum tangi sim ke ni ka lat ru ban kerpat lem ki we lada le se phila ban ong ba fikwa ban kendu direct ye mari badai ye kinyi jong ni ki khun ru nakliang jungi kloi ban yalam ye phi parodo prasnam lo pidan ni taka kamen se man yarap lem dai lada nakliang jong phi wan lem ba ke jungi ru nakliang jungi kloi ya ban pen poi lam cha kani ke yang kasam kalau mat ke ni jinge kata ke ke jing kerpat ke jungi nakliang jungi kum kasang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.